Ka daw balei u shynrang u ïaid bud kynthei? Ngan batai hangne balei u shynrang u ïaid bud kynthei. Lyngba ki point ba nga la ai ha ka part number 1. Point number 1 ka long, u shynrang ha kaba nyngkong u don tang kawei ka jinglong, kata ban ïeit hok ïa ka kynthei. Hangne kaba mut mynba u shynrang u pat don samla ïano re ïano kynthei, u dang ïeit beit tang ïa ka kynthei namar ba ka dei ka samla kaba nyngkong bad u dang dei ka jingïeit kaba nyngkong bad kumta u ïeit hok beit ïa ka. Ha kaba phai bad ka bynta kaba ar ne ka point number ar, ha ka por ba u dang ïeit tang ïa kawei kynthei u long uba khuid uba hok bad uba ïeit tang ïa ka. Bunsien u shynrang uba dang ïeit tang ïa kawei hi ka kynthei, um ju ïaid bad no bad no ruh, hynrei u ïaid beit hok ïeit tang bad kawei ka kynthei. Ba phai bad ka bynta lane ka point number lai, namar ba ka dei ka jingïeit kaba nyngkong kumta u la theh lut ïa ka jingïeit kaba u don ha ka samla nyngkong kaba u ïeit. Te kumba nga la batai shuwa, shisien ba ka dei ka jingïeit kaba u ne ka samla kaba nyngkong, bunsien u shynrang u theh lut ïa ka jingïeit ha kata ka kynthei kaba u ïeit. Namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong ïa u ba un ïeit ïa kano kano kynthei. Te kumta ruh ka dei ka jingsdang ka jong u ban sdang ïa ka jingïeit kumta. Um pat explain ne um pat shemphang ïa kata ka jingïeit kaba kumno. Ka jingïeit ka don namar ka don ka jingïeit kaba shukor, ka don ka jingïeit kaba shisha. Te kumta u kheiñ ba ka jingïeit ka dei kaba shisha, kumta u ïai ïa skhem beit, u ïai ïeit beit hok ïa ka. Te ka point kaba saw ka ju long ju jia, da ïoh shynrang ba ïeit hok ka kynthei ka lehkai. Kane ka long bunsien ha ki shynrang, lehse u shynrang u dei uba dang ïeit hok ne u shynrang uba ym pat ju jia lang samla kumno kumno, u dang dei ka sien nyngkong. Bad u ju ïakynduh kham bunsien ïa ki kynthei kiba kham kai, ïa ki kynthei kiba shu khwan tang ban ïoh pisa. Namar ba ki tip ba u dei uba tang, ba u dei u samla uba nyngkong. Bad ki tip ba u dei uba ym pat ju ïalang samla mynno mynno ruh. Kata ki sdang ban shim kabu ïa u, ki i ba u theh lut jingïeit, u kohnguh u hok ïa ka. Te kumta ki shim kabu, da kaba ki khwan, ki lah ban khwan ha ka liang jong ka pisa, ki khwan ha kano kano ka liang. Kaba ki kynthei ba kum kita ki kynthei, ki kynthei ba khwan, ki kynthei ba lehkai. Bad ki kynthei ruh kiba bun shynrang kum kita ki kynthei. Te haba phai bad ka point number 5, ka kynthei ka ïaid shawei bad ka shet ïa u blang. Bad dei hangne ba ka da la ngiah, ka la kdang ne na ynda ba uta u shynrang uba ïeit hok ïa ka um lah shuh ban bsa ïa ka, ka sdang ban shet ïa u, ka sdang ban ïaid shawei namar ba ka dei ka kynthei kaba bun shynrang, te kaba bun samla. Kumta na uwei ka phai ka phet sha uwei samla. Bad ka ïalehkai bad ka jingïeit ba shisha jong u. Ha ka point number 6, u langbrot u kulmar jingmut bad teng teng u dang ma. Ka long kaba shisha ïa ki shynrang kiba dang sdang ïa ka jingïeit. Bad haba ki shem ba ka kynthei ka lehkai, kata ka samla jong u kaba u dang ïeit nyngkong ka lehkai u, u khuslai, teng teng u leh langbrot, u leh kulmar ïa lade, u khuslai ïa ka jingmut, um nang, teng teng u sngew ïa lade kum u ïaid ïa lade. Te haba ngi phai bad ka point kaba hynñiew, ynda u la khuslai than na ka bynta jong ka, u kylla dih ruh ban klet ïa ka. Bad dei hangne bunsien ki shynrang kiba sdang ban ïeit hok ïa kano kano kynthei, ki shynrang kiba dang pat ïalang samla mynno ba ki dang ïeit tang ïa kawei ka kynthei. Bunsien haba ki shem ba ka kynthei ka lehkai ïa u, kumta u khuslai bad tang namar jong kata ka kynthei, lada dei u bym dih ruh u kylla dih noh. U kylla dih noh, u ïakynduh bad ki paralok parajor. Te u kylla dih noh tang ban klet ïa ka. Te bad dei hangne ka jinglong ka jingim ka jong u ruh ka kylla. Te ka point number 8, kumta um don shaniah shuh ban ïeit ïa kano kano kynthei. Bad dei hangne ka u shynrang u la sdang ban eh ka dohnud. Bad haba u eh ka dohnud, um ju don shaniah shuh ban ïeit ïa kano kano kynthei namar ba u la shaniah nyngkong palat ïa ka samla kaba nyngkong. Bad dei hangne um don jingshaniah shuh ban ïeit ïa kano kano kynthei ruh. Te kum ha ka point number 9, kumta u sdang ban ïaid samla bun kot bad um leh tang kawei. Bad dei hangne ka ba u la mad ha ka samla kaba nyngkong. Bad kumba nga batai point ba phra ba um don jingshaniah shuh ban ïeit ïa kano kano kynthei. Bad dei hangne ka u sdang ban ïaid samla bun kot namar ba u tieng ban leh tang kawei ba ïoh ka shet kumba shet kata ka samla kaba nyngkong. sang ban ïaid ar ngut lai ngut. Bad u pynsngew lade ba lada shet kawei mut kan don kawei ka pyntngen ïa u. Bad lada ka don, bad lada kawei ka shet mut kan don kawei ka pyntngen ïa u. Te kumta ka pynlong ïa u ba un ym khuslai, u kwah ban ym khuslai da kaba u ïaid bun ngut ki samla. Te kaba 10, ha ka point number 10, namar ba ka jingïeit ba shisha jong u ka la duh noh ha ka samla u nyngkong jong u, bad mynta u sdang ban ïeit kam kai. Bad dei ba u la duh noh ïa kata ka jingïeit ba shisha jong u ha ka samla kaba nyngkong. Bad dei hangta keiñ u sdang ban ïeit kam kai. Te balei ba bun ki shu shem ba ong, bun sien ki kynthei ki sa ong ba bun ki shynrang te ki bun kynthei, hynrei em, kaba bakla. Kaba nyngkong hi, ka daw kaba mih halor jong kata ka dei na ki kynthei hi. La ka kynthei ka ïoh, ka leh hok, ka ïoh hok ïa u shynrang. Nga tharai u leh ïa hok, un ïoh hok ïa ka. Hynrei dei na ka daw jong ka hi kaba pynlong ïa u shynrang u sdang ban bun kynthei, bun samla. Hangne ngan batai ba ka lah ban long da khongpong halor jong kane. Lehse ka lah ban long da ki kynthei, ne lah ban dei ruh na ka daw jong ki shynrang, ne ka lah ban dei na ka daw ki kynthei. Kane ka jingbatai ka long tang na ka bynta kito ki paralok parajor. Kum ki shynrang kiba dang sdang, ki samla ki sdang ban ïeit hok ïa ka, ba sdang ban sdang ïa kata ka jingïeit ka jong ki ha kano kano ka kynthei kaba dei ka samla kaba nyngkong, dei ka kynthei kaba nyngkong. Te nga kyrpad ba phim dei ban ai jingïeit kaba pura ha ka kynthei. Namar phin da ai jingïeit kaba pura ha ka kynthei, phin sa long kiba beh hadien. Te ai ka jingïeit kaba phin sngewthuh ba phi ïeit ïa ka, la sngewthuh ba ka ka ïeit ïa phi, phi ruh phi dei ban ai kata ka jingïeit. Hynrei la phi sngewthuh ba ka kynthei ka leh jngai, phi dei ba phin leh jan ban pynpariah than. Lada phi sngewïahap, phi lah ban pdiang ïa ka, lada phim sngewïahap, phi lah ban kyntait ïa ka. Bad klet ba phin share, ba phin like, subscribe ïa kane ka channel jong nga. Bad ngan sa batai sa ha kiwei pat ki bynta. Khublei shibun.